Kubor ka Batesi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footish Ordar mapi minwan ra mangi hakir dog ying jongpi Kini kita jingkan benar ibadai bat COVID-19 mentang sini arsan tarik beraime arhajar arkuwe kikis kibat thamai mentang sini kilong handai spa san new kibari kabar new spa san baru kelom langki aktif kes kilong new hajar handai spa new kuwe karena kini 1,000 aspa san handai kidan hapo East Castles 1,000 lai spa khadar hapo ribhoi bat ki bakhlab no mentang sini kilong khat khandai khat sau hapo East Castles district hapo West Jaintia Hills iwe hapo South Garo Hills bat hapo East Jaintia Hills kini kilong jingkan benar iwe day bat COVID-19 Hak review meeting atau kejelam jong Chief Minister Badon Burom jongi mentah kejanit. Badadin benglayo ia report na kaliang jong ka health department, na kaliang jong DHS, na kaliang jong ki department baper. Badadin bakila lepek ya ki katu kaniteli ki building jong ka sorkar. Kabakentuk ya ka ITI kampus hangte hapo renja ka BTC building jong ka education hangne hapo malki bat ka wepat ka directorate jong ka commerce and industries hapo no rebuilds hakaba ladangi penkela syaka corona care center yakini ki lightly ijaka ngin yo additional ya ki jakatia jong kinongpang la kumno omduna ya kai sispa san thau jing thia bat ka sarkar menta ka janmit kala ai ya ka order syaka health department rengkat syaka district administration ba kinsdang no ya kini ki lightly ijaka ban penkela syaka corona care center kloi kat bala na ka bentang ka pressure ka bajur ha ka jingwan jong kin nongpang ki bayo yaw nu covid man kasgi ka banang kiyo na kapor sakpor kata kadai ka we ka benta ka ngisim ya karai menta ka janmit ha ka review meeting ngia keren ya kajing kajisitom jong kin nongpang ha kajing yo ya uneu jingpang COVID-19 kiba hap ban sya sumar haki hospital ki private hospital ki ba per nilai yo ru ye kajing ut ba bun na ki paj ba kham tam na ka yeng ka sem ki to kin nongpang ya kajing rem kajaka sumar nakaliang jong ka sarkar kala IT ka health department bakin walk out lene bakin pa sya ka government ya ka proposal kumno ban le khnang bang le se nakaliang ka sarkar nila ya ban pej kumno bangin don benta ha ka ban wen ya ka ne kicing ka bakiduk kisuk ki bapli ki rangli ki juki ki ya kendu man ka sngi hakane ka case jong kane ka COVID-19 de nila IT ka health department bat nila IT ru ban nila ong yaki bakide ban pendep ya kane ka kam hapo south ho prakenta knang ba ka sarkar kan yo pan sim ya karai ka bakhandu kane ka bentuk ya kitu kilong yeng kilong sen kibladu no hakane ka second week jong uneu COVID-19 ya kiba e bathoi lani yaki kme ki kpa ki jongki ka e ka bangila ban le na kalian
jong ka sarkar ti hapo ka sau pho pra kan ta ngan sa pentip ya phi hadin ba ka sarkar ka sim ya karai ti nakalian jong ka sarkar ngia don rengkat bat ki yeng ki sem kitu ki ba mat ya ka jing ngosi ki ba mat ya ka jing thang ha ka mensin go jong ki iwei pe wei bat nakalian jong ka sarkar ngi ya ai mensim lang ngi don bentalang baki ha kajing kitbok kiruyang baki nya yo ya kamet kabasat kabaklan ya ki khon gikti ya ki bhai ke basen baro nang ta ka wepat ka benta ka balai ha ka bedei na ka menta ki nong kendong ya ka jing sumat na ka menta jong uni uknyang jing pangu COVID-19 keladon ka proposal na kaliang jo ka health department bangi dei ban bu lakum no khatsan le ni artho jing thia ha ka wei pa ka wei ka CHC bat ka wei pa ka wei ka PHC ha keleng saudong jo ka jela ka jongi ti yakani ka model ngi sem na kaleng sarkar ba kalong ka babiang ka babit kumtang ni IT biang ha ka health department bahkan work out ye detail berkoit nomor pi ladingi kren ni kata kamde ka basuk bangin siarai no nomor ngikwa banda tip katnu ke jinglut lani katnu ngi don kamban pulut sibnai lani sisngi ha ka bedei bat kini ki centers ki bangin penmi na ka benta ka jing sumari ya ka ni jing pang te kumtang IT biang support health department bakin work out ye details baro pada po saupo perkenta kumbang pi kinsa wanra haga government haga ba ngin sim ya karai bat hadin nang ta ngin saya pentip ilang ba jong pi ki media baro ba pila ban pentip paj ba na kam ta ka jing tip jong kinong song snong jong ka jela jong i bro ka wei menta ka janmit haga review meeting i sim ro ya karai haga be dei bat ka proposal ka bawarna na kaliang jom ka agriculture department kata kalong na kaliang jo ka agriculture department kila dep one inspection kila dep identify yaki katu kanitli ki jaka ban pelong kum ka wholesale bat ro ka retail market katum ke jing penbet jom ka agriculture department ban na kaliang jom sarkar ngila approve lani ngila pediang ya kani ka proposal ka benengkong ngiong ka Sunmer Farmers Market ka baar ka Newmer Farmers Market hapo ding pod ka wepat ka mau kasyang football field kawaipat ka ur kaliar Sun County parking lot kawaipat hapo siliang halau mei kawaipat hamaurang keneng seorang kam bat smith nangta sa kawaipat hapo marbisu lawai bat kabakhadu hapo laikor kini kidei ki wholesale but ki retail vegetables market ki ba nakaliang jumpa agriculture kala propose but menta ka janmit nakaliang ka sarkar nila ay karay bakin yait no sakmat khnang ba ki aka baro kin yait be yairenti nakamenta jom kin nongrep bat kumju ru nakamenta jongi ki ba don kam ya ki jhur ki jhet kat kum ke jing don kam kababan kasngi menta ka janmit ru ngila sim ya karai bahdin ngi i ya ki jingkhia ki kam na kaliang jong ki deputy commissioner jongi hakwe dei bat ka jing issue ya ki ki karpas ki ba ya dei bat ki marret ki mariam kabajia apo is kasils bat syakiwe kiwe ru ki district te menta ka janmit to government ka ong ba nang ni sebat hakabidei bat kakam agriculture la pilong kaya de kia kit ka jingkit
ya ki marep ki mariam ka agriculture department kan sapek kan sakmi ban isu ki pas da ka jingya tip bat ki jingya lang nadu ki district horticulture officer district agriculture officer but director joka agriculture rengkat bat ka bor jong ka district administration khnang ban pensuk nagam ta ki traders lani gitu ki nong khai ki bedei bat kamarep kamariam naman ngiyo i ba kamarep kamariam kamdei kabasuk bangin handle naman itip ba kini ki juhur ki jep ki badon da kapor bat entang kata ki bala ban sneu no wat la ding ibu wat tang sibedru nakadaw ban kier ya kajing sneu bat ya kajing jejar jokon ngre ngilarai bangin IT haka agriculture department bakin pek kin kpi hawede bat kaneka kamban pensuk ya kinong ret kinong riam bat kinong khai jur kiba supply keleng di jaka po kejela jongi bat kumju ru kiba supply syabar jong kejela asal hagajing sistem nega kajing jur dengan sistem apa bagi rumah hospital nanti ada urusan ada rumah hospital kirim direct ke ICU nilai kan begini di private hospital ini kemudian ada masuk rumah ICU kan dunia ya khasan saja di sini kemudian hak sini banding kamu tak sini bar banding khasan saja hak sini bar nomor masuk rumah itu hak sini banding kamu hak lek investigation ai dawai ai dasin di depan hak sini bar mereka dunia kita mau IT kita ketika average kemudian nilai keren bagi nilai yang baru mending mengelau meeting kumam serta kemudian ya ke final call ni ya ke right makatu coba nilai menyerap tadi insya Allah hadir sampai dah kiba bu ni ki PSC ba bod sen ngim admit ban pensia ni de masuk tu bai kata PSC bod sen hi kalong with light no kitu ki emergency bat ki case ki balong ki bom da kata kila ban sa chimit la ni army du nrei ko mong pi ban ong ba kin long be ki tu ki jakathia 24/7 kam long ta nagla daw mo ping IT kan iru haka health department bakin work out i detail nang ta bakin one civil government ka e ka bidot kam le ya katangen le ya ka bahatam na kapta ki pajba jong chala we have patients when they go to the hospital like any other patients in any hospital. As soon as they enter, they say, we would like to be referred to so-and-so hospital. That is one thing. Number two, there are serious cases, okay, with complications. There is no other way but to refer the patient. Alright, now second, like Nongpo. Nongpo has got one OT. And if they have a COVID patient, a pregnant mother with and she's positive, they will not be able to conduct the delivery or operate in that particular OT. So that's why they have to refer. These two things. Banta kini ki nongpang ki badan daki ki jingpang ki bejulet hi ha ki doctors ki baki ki consult barwa ki dan ka phone number jungki ngalaikan ni begini doctors ki phone ki phone ni ki lada ki dan kam bade examen ni ki sabu appointment ki seorang wan ha kata kesni kata baji haru kata baji ngasang they all precaution ki asim precaution sya bakin examen ki nongpang ki babun ni kalau ngani ko nomor bakadan ka lockdown ki sistem kani ha surum seneng takadaw ki khang clinic ndai ki dan ki phone number jung ki nongpang ki dan phone number jung ki doctors ki consult ya ki doctors dan dai ba ki dan ki sistem ki consult ki doctors apa ki hospital ki civil hospital ki ai ka tele consultation but dai ba kaman wan hospital ingin asutu ka case brain hospital ini saya advice pada akar kata fi kadang orang ini ladon kini reserve kategori jom dinas kijung. Baru hak ni nama lapan apa yang berkat maka serong lihat dari kan, kaman pau. Hang nu ngidon kam, niladon lupa ke application kijung ki, niladon lupa ke phone number, hang nu ngidon kam nilafun berkiwan,
แต่มันตาได้ไปสิชงการมันตาละได้ชิบุฮับปกhospital ngin kam sam thongot ginas ngin ai sis pangut ngin le yu kalau ko wis kai ka ban po jing tingi pet kat kum ka jing ya to ka por tingi sathung hangnu badam kam berkeberihan ikrim sangat try to director jong ikrim sudah ada pencahi ngil ada ya keren baki ka jing ong jong ki bagi phabu ya ka to security deposit ka badai fu haja kamut ba ki ong ba ngi bagi ni ki attendant daki wan irung sepo ke covid ward kidi ki up iki dah habis dawai kimi sabar ki ya kili di sha sini stai ban khang man khang ni kata ki ong ni shem ni ka security mani nang ka to security mani ngi ong yu tu nong di dawai non ra ya tu ka dawai mo kata ka di arrangement ko hospital dari ki wara ki kemut kini ki attendant kim don kaman ni sabar ni at keleng kan makan dan ka spet kata ka di ka jubak kejuki ndai bi sim pisa na mentaban na menta ka jeng mento jeng hospital isim ya tu pisa na benta ka jeng bet biang jong tu nong pang dada ka tam ka tu pisa ka bin faida ki ai ki receipt ki ibang